Keputusan Commission State Commission for Women ka kongemon lang sim nagat gikhot gialik pe galong kami ba sya syadat haluk jengka hakalai fu tarik yong aja absan ka sya suma silong sebil hospital ka kongemon lang galas tu ba uniu lok ba kamiorta ba tip ketang komputros jusyo bun sen yang ni krim yang u ka badang apundus nem karta apa kren sikla takibol ka kongemonan ka ong bakat kum ka jingtip yasyong la ars nem ai bat la kena ba uniu krim wa syo man kapal ba asau sen ka hap khun ka ong ba kani kalong kemi ga don lupa iwe khun roi ba san sam stem bat ha ka jingje men sisngi haba usyo utit ni khun roi alek pentip chai mi e jong I basa ajan ka kong yaman ka pan pau ya ka jing songsi ni jingje man kapo bat ka kapat girang ma bagin omle ben ya kin thai ka kapat ru balada don kanu nu jing sya be le ben kin thai ki priu gi dei ban yarap lem yagi namra kam dei syu ka kam ying kam sem le ka dei jing e jong ka imlang salang kong ba ujol e aja ya ni jing ji bat ka commission kan sebut de ni ka haju apa yo jing tip bagi pul ka kem u latihan bisa u hakasiri mission kini ki members but ki coordinator you want pay ita long keme actually she's only 26 keme wedang ba po real snam ke I shongkha ba tau real ba kham rang ba hi ke tang ba long ki da kham ya dei ba yeng rot mong ju sha hi tamban brosh ka tasnem asnem e la ya shong ba u ki shit lam tang ka short kan but short din south sin ila hap kon don ka kanile la don ka surgery room ban ye tai khlong ka dang na la san banai ne lai nan kom ta ne ke ule sile kom ta man ba la don rupai we kun roi ba san snem ke ta ka singi ba ja man shi singi ma ke la bom la shop ha te la ur te dong kme te tai khlong pa de mat ke me ye sa kham rom wan ke wang mei la yap be shuthia isalap tentang tentang se kelipan ki kulit kan kai belaja ya tingi sosi kan bakum kini ki jingja kan josh ke jo mo ya snow ta ka ndei tang ba long ba ki tiang ki kan thai ki ims ierte ba ka don kan ki jing sho teng ka jing boat teng bom jing boat tiangin hab ya bot den bhai ka bat nga nget scam ba firo mo na ka deng jong pi pin ya le ban kan sapriang ban ai ta ka awareness ban ong ba subha se ki rang ba wat dia le ben kum ne ki real kan thai gan but minya bot den ne someone with the can say one commission shu ero but ki social la ong ni social ni ban ya dam lang but nganget scam dai tamangi mano ki real kan thai la de pi ba sha le ben mano subha ya rap subha intervene mo ma pi mano rang ba ki nong kam dai shu kam yang ka thai man ta mo ka daw ni kerpat ya bro khoi mo ki ba pet but ya phiru tapi ya pensyai kan dia te nama violence kan increase you sure mo but kam tam dei tang ba ya ktai ki re kan thai ka kta ri ki khlong mo ki khon ki em na ki jing ear ba jing so smeet mo